diocese jongka Albano haka khatpra tarik naitung arhajar arhunreu kala penlong ya ka concert nak benta ukpa Bakhuid pub liu bakhat sao ha Castle Gandolfo kajaka ka ba usong jathat menta shipor hakani ka por liur kikun hon ba pher bat ki batbit kila penyap bi ye upo da ki sur babang bat da ki jingput jingtem bas ngau thiang kentup ye ki nongshna jingruai ba paunam jo ka perthei u Nicolo Paganini badu Vincenzo Bellini. Kani kelumpung ya put ya tem kala sedang da kajingkran priang sngobha na u Bishop Vincenzo Viva na Albano. Ula ai kublai ukpa Bakhuid na mar kajingwan pai jong u sha Castle Gandolfo bat ong bakani kajingar waya siau kalong kum karukom jong ka diocese ban penpau ya kajing it kajing sngongu kajing ya tiplem bat kajing ya sa me ki sap ki phong ki ba u blei ula ai halor ki khun jong u bishop ula kan mauru egi kan thei bat ki kemi ki padang syam jinjar na kadau jong ki thma ha kaleng ka perthei ula duai bakin long ka dak jong ka jingkermen na ka benta ka lawai ka badap da ka jingsu ka jing duai jong ni u bishop ka pen kan mau ya ka jing khat jong pop liu bakhat sao ban wanra ya ka jing suk ya san ka ba ula kentu ya ka perthei baro ka wei nadu ba ula shimti ban long kum unong ya lam jong ka balang salon sar ha ka jingkran upop ula ong ba ni im ha ka ni ka perthei ha ka ba ka jing itenat ka la jano don shibun ki jing kum ki thma ka jing kanat ka jing isi ka jing shrut ka jing pihun ka jing bamdon kam don jam pat bun ki wei pat ki jing ka jing kendo lang hakum ka ni ka lumpung ka long ka kabuk siar ka ba koridor shisha namar ka pen kan mau yangi badon ka ka ba kam kraw ban yakini ki jing baro kapan iru bahaba ki brio ki wan lang da ka jing teli ki la ban thau ya ka jing itenat ka ba la ban kta ya ki do nur jongi bat ka ba rap ru yangi ban khmet ya laki khmat shabneng upo pula krenru shapang ka jinglet jeng u sha Spain dang shen ula ong ba ka jing thumu jong kata ka jinglet jeng u ka long ban yarap ki breu bakin khmet ya laki khmat shabneng ula batai ba ka jingetem ya put ka jing ruai jing siau bat ka jing itenat ki yarap yangi ban jam sha khmat wat hapedeng ki jing jong ka jing em ba man ka sngi ban jan sha ublei bat ban pen kan mau yangi ya ka jing bha bat ka burom ka badon ha wei pa uwei ubreu kani keng kapala jashisha hakani ka janmit haka bakut jong kani ka concert ukpa Bakhuid ul ai kublei ya baro ki nong ruai ki nong put nong tem bat ya baro ki bala penlong ya kani ka janmit ka bakerpang hadu kata-kata na ka benta jong u ula ai kublei kerpang ya ki nong ya shimpenta da ka baong ba ki la kata shisha ya ka do nu jong u lengba ki jing ruai jong ki ula ai kublei ru ka diocese jong ka Albano ba ki la penlong ya kani ka concert ba ki la ban wanra ya ki sur Bathiang ki ba aila dengi ban mat shisha ya kata ka jing ai ngobha jong utrai nong bu nong thau